Mental si tho dia ka prinutering nai luar ka dei ka lingko snam ba shipo jong ka jing khla no jong lead ma yet hoping stoling do reu khrao jong ka jat pen reu kha si jan tia ubadei ru ka jo ka por upasan jong ka kor ling do nong lan kumta kum ka dak jong ka jing ka mau puram ya ka te ka singi ka lingko snam ba shipo kala palong ya ka jing lang hakma jong ka school ka ba ula seng ha ka shnong jong u ha mau khlei ha ka te ka jing lang la pen ko puram ru ya ki samla ki ba wan shakman ha ka final exam jong ka SSLC HSSLC graduate hado master degree na ka school ba North Eastern Hills University Shillong ha ka te ka sngi le don lang do uba shakler wajri MLA ka mau that ration kumukongsan That is Kim Elmlight. Arbis Cameron. Pau kecil pediam semua halang yang ni para dekat jong kador barku nang ta kidon ru kinong kit kam jong kesang kentai dor barku rundok nong la jong kena ka area ke jong ni nang ta na kinong kit kam ka sang samlakur nang ta ki bahing ki basam jong i mama ngidon ru ki kun ki jongi ki basyong ki basa hakana ka area ki jongi ki ba pas bah haka haki jing pule ki jongki namar kata na kaliang jongi kum ka kur ni coach no bahaya ki syakana ka jing yalang kan mau buram bat bangin ai ya ka jing ai snow bah ka awat syaki ai nong do nong lan nang ki bahayeng ki basam jong i mai hopping stone ding do ya ka ba ki judor kat na ka wei ka por sekwe pat ka por ha ka ba kum ka dor barkur nio ban kenmau i ya i long ki jongi i mai hopping stone ding do ki nong hi kai school ki ba e ki jongi hapo jong kane ka ri khain long do nong lan baro ya ka ba phio bandor kat hakane ka por ki kmi ki ba e ki jongi jong ki khon ki bhayeng ki basam ki bandon ki je dei ya ka ba kador barkur klayo ya ka ban pentep na ka banta jong phi playo bandor kat bat ni hakane ka por nang ta ki khna skor ki jongi ki ba pule hapo jong kane ka than bat ki buyo ban pule sabar jong kane ya ka bai lalit no nak ni selapar thai adab daga jingkemen bah kum kene kesengi nak liang kakur kilakan mau i ingilang baro bani don dekat lang ni kapor ngai kubule kerpang ru ya i basan kur jadi baplung ki nongket kam jongka kur lingdo nong light kubidon dekat lang ni kapor nadu ki long keme ki rang ba berkunjur ki kun samla ngai kubleru ya i kong fenela play don dekat lang ni kini kepor kong bada ki bahing bahasam kerpang jong i late mai hopping stone lingdo baro ki parlok ki pelayawan kerpang nak kini kathan lingdo nong lan hakabangas ngam ia ke kebelak kren dekiri rong ba aswayanga ladap hisngap ia ke kebelak kren i babu manli nang ni pos nong moklei ibere iwe nekirang bakur chungka kurling do nong lai habang asyong hang tu ngasngam ngasa astang kijing perkhat kijing mudur
Namar ka sem jing yang ia ka bangan keren lane bangan batai ia ka story lane ka history ka jong imai ia ka bangam pajuyo ia ka bangan ya kendo markman Henry ia ka bangas ngam ia ke ka bakiri rong ba jong ka dong katan kidon ka bakinong larangi ngap ia ka history larangi puli ka history sapang jong imai isutu ia ka kam ka bomai ilale Kerpang hagani ka dong katan kani ka area ling do nong lagi barok kowe nga ay ka jingero ya ka kur bahakum kani ka sngi ki kenmau ki le burom ya kini ki khun samla ki ba pas bha ka jing ha ka exam ka jungki beli bunga ong nga ay ka jingero ya ka kur hi barok kowe namar la da pisngap ya ka balakren i Babu Manli ila batai sepang ka history ka jong imait bahaka por bidang long kum UCM kanu ka jing it ka jong i kerpang hakabai day bat ka pule puti ka jing angnut kaban kentiu ya ka pule puti haka por bidang long CM ila la ba inseng ni ki school ki badan ka ka thaning do nong line ki babun ki kam ka mami ila le nganum keren jengai ya kabaidei bet kiwe ki bentang andre kerpang yakani ya kabangi sngo bah ka pori dang long CM ila ple jingmut bad ila trishitom na kabenta ban kentiu ya kapuli puthi ya kani kadong kathai kajing trishitom kajung I kadeh kitigi snem kabamai idang long CM le se kidon kibah ka to por kidon kat lang ni wa de kimpat kha kan kesla perse Henry uso ubamai trishitom nadu ka to por ka bangakli babu mentan kat nungut ki students piladon nak ke school hadu ka high secondary yang South Patang dalam baklamo bu hakapor bagi tang mensual ada pios ngo kidon sangut kiba pia ya ke exam mentakla don sanpon ripungut man usnem kajing trei kajing I jengai kaba deki po snem mensual usai uso mentakat sengi habangi sengam ya kajing rai dikini ki kun samla kajing rai ka baki ki larwai kalung ban ai min se mingi ki khun samla ban bud ya kanuksa ha kajing sngorit ngange ni baro ki bedan hangni la kalong naduki ki temen ki rangba ki khun samla bagini ki dikinuksa ki berit tamdo ki ba ilin mait uping stun do ila prat inti ila pen I yangi